Good morning. Mano ba kham stad na pdeng ka phi kine ba lai ngut? Mano ba kham stad na pdeng kine? Ki la ïa dep thoh ki homework, la ïa khreh kot bha ne kumno ne? Oi, la dep thoh. Ta. Ta ïeng ma me. Kaei ka block kaba heh tam hapoh ka jylla jong ngi? Block kali sa. Ta ïeng sa me. Nang ha. Kaei ka jaka peit kai kaba baroh baroh ki sngewtynnat bha ban peit? Peit lur ni. Ane nang telat song song song. Ïeng ma me jyllep. Ka jait jingbam aïu kaba me sngewbang ban bam? Ba. Song song song. Ka ïeng sa ma me pat. Ka jait kam aïu ba roi stet bha ha kane ka juk mynta? Kam bishni sa. Nang rok da jong. Ye sa. Ïa dei ka mynta blang ap masi. La tat palat teng ai biang sa kawei jingkylli. Ïa. Kaei ka nongrim kaba ba la shong tynrai bha ïa ngi briew? Ka nongrim kaba shong tynrai ha ngi ki briew ki dei ban san ïa kiwei shapoh. Tat kumne kan ai biang sa kawei ka jingkylli ha ka film da blang syndon pyndap ïa ki jaka ba suda. Me dei ban pyndap ïa ki jaka ba suda ngan pule ma nga nangne mo. Ki khlur ki tyngshaiñ ha Sanyum ha. Ta, tong. Me tat. Ki dohkha ki klim hapoh. Rum. Tong, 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 tong. Ta, ta, ïeng sa ma me. Ïa u khulom ngi shait pyndonkam ban thoh dum. Ta ïeng sa ma me pat. Ngi dei ban minot ban leit skul ban poi sha ka dujok. Dujok, ta shong. Ta ïeng sa ma me. Ïa kiba pang ngi dei ban ïa Non, ta, shong. Ta, ïeng sa ma me pat. Barabor ngi dei ban long kiba leh. Ta. Kaba dei kata. Barabor ngi dei ban long kiba leh. Ta, shong, shong, shong. Te haba me la ïa stad kumne te ngan ai noh. Baroh ngan ai beit. O mark. O mark aïu la? O mark kumut 0 mark. Kumne ïa me sia. Ïa la ïa kita. Kumne ïa la na la kajong kajong la jing ba. Kumban. Kita so kita briew long kumba hikai ki maw mrad.